Menta bunsin Isha yo sneo ya ka jingkren ba ya ka pisa shimbe Henry Thep ye ki vot ki jong pipat kat chapa pimon hato kum ka ne ka jingkren ka de ne ka lai ngayel de ngamla ban ong ba ka de ne ka lai Henry unong kren ya ki ne ki kentin ya ka pisa shimbe Henry Thep ye ki vot jong pipat kat chapa pimon ladangi wat benia bale Ukren kumne Ukren ye ki ne ki kentin namar ulayo bangi ki riu pajba ngila syak te merau hakabor jong kapisa ladau ong wat shim pisaru nginam ngai talele ru em ngi ki pajba ngila klet bangi don kabor banjit ya kalawe ba pharnai lane banjit ya kalawe ka jingjon ladangi shim pisa ngin duno ya ka hok ka jongi da ka bangi di tat dor ka ha ki nong mi khmat ma bamsam habanga pusan marwe ka pen kan mau yanga ya ka khtien ka baong namar kata lada phi bam ne lada phi di ne lada phi le ru to le phi ya ki ek baro ya ka ban penon buram ya uble lada ngi bam kade bangin le namar man penon buram yuble lada ngi di ru lada kata ka jing di ka jongi ka penon buram yuble ngin le ya ka hari ladang di kiat hato kata ka jing di kiat ka jongi ka penon buram yoble lada kam penon buram yoble to ai bangin prasyang ban sange no ka ladang shat da ka bangi di kiat hato ka penon buram yoble lada kam penon buram yoble to ai ngin prasyang no ban sange no ka hoi ngi siu tanat ba hadu kata ban shat kamlong ka ba phla le ne kamlong ka ba pher le ne kamlong ka ba bakla ban shat ladang ishat da ka bati bru tu play par kata ka jing shat ka jongi da ka bati bru tu play kan penon buram yau play par menta ngala ban ongru ladang ishim pisa lagi kandidat ka jongi hato ka penon buram yau play lada kam penon buram yau play balengim prasyang ban sange no yaka namar ngi kum ubriu ngidap shimun ki jing bakla bon hakikam ki jongi ngile yaki ban penja buram ya uble ban ngi penja buram ya gajing kasem go jongi yimla ban long janai hari uble ukwa yangi ban upen kan mau yangi ba to ai ba haba phile ya ke eke ka debet ban penun buram ya unong bu unong thau jongi to ai ba kin ki kentin kin pen kan mau yangi bat kin pen kendit ben riu yangi we pe we ba haba ngile ya kino ki kam kin pen kan mau yangi hato kata kacing le kacungi kapanun buram yau ble ne kapanun buram yau ble kuble shibon ye phi ganong sngap to ai ba uble kurku ye phi ba to ai ba kachai pen re kacungi kan kiu ha kiling baro ublen kurku ye phi